Kulish bin piparo ke parlok ke parjar ke jus nyata nan be kubur hakne ka channel ki long pi long pa kun semla kan tebet chenrang ki hep ki parit ki palayo pan pe ya ka mobile ngai kuli pi bapinang don comment okoi pokya bapinang la ban kamai ka ji hakikam ki jam ki jong pi dane ka por parlok ngin ya pe la ne ngin ya phliu jingmot khinjat haka be dei bat ka MP election ka bang shuja shen hakane ka jilla ka jungi ka ek ba ja dang shen kalongpa i Dr. Ricky AJ Singkon idang shukran nane ublei try krat ula shim no i klem da poi prakhat namar ba hakamet ka poi ka pakhya bat hakap jingim ka po klem poi prakhat ublei try krat ula shim no ya i te hakabai dei bat ka ta ka phang tom dangin ya kren halor ka ta ka MP election by election mo namar ba ka samoy try kam jong i Dr. Ricky AJ Singkon ru kampat slam temta khato ka VPP lane ki ek party kiban mi bujli haka jaka jong Dr. Ricky AJ Singkon temta khamda pen slam shu ikapor jong pi tempa ngin phai no shakane ka phang te shigintin na galyang ka jonga nga menjur lane nga kwa ba nakine ki arngun ki bade ki riu kraw jongka jilla ka jongi mo kabna kong nai ba Bright Star Well Marbanyang ibrei MLA jongka Maulai constituency ibala experience lane iba expert haga bai dei bat ka politik te ngakermen baka VPP lane ka party jong pra kan penyeng ya iba Bright Star Well Marbanyang kabna kong te kabar u editor lane u CNC jongka weina ki kubor ka ba paupha haga jalla ka jongi kata deiga u shillong mil kurwo atyar u kermen lang Yuria body u editor jong ka shillong mil temta nginya kren kenjan hakabede bat u ne kermen lang Yuria temta ngin pe lengba kan ka pus ka jung u namar ba ude u u ba replay bat u ba la shempang hak ek kam ki bai de bat ka emlang salang temta ngin ya pe lengba kan ka Facebook page ka jung u ka ba la tho hakini ki shisngi arsngi bat haduk ba menta menne u tho lane ukuren haka bai de bat ka jai ben riu ka jongi temta klem la penslam shu ngin ngan pen pule kat kum na ka Facebook page ka jong u ba kermen lang Yuria mo kane ka ben kong ka brang shpo kanta hashwa ukuren kumne pila bandona kanok no ka jinge ka ba pinge ka jingwan long briu jongi shak pathei kam shem la long bangin ya pai ya pra tang namar bangim ya don lang hakawei ka balang ne kanyam kadei kane ka jing sungthu junga shimen uong ba ladang idon hakano kono kanyam lane ka balang ru ngim dei ban dei takamaujin thut lane ka nagal tang nagadaw junga balang in ya jot ngina pai apra hakabai dei bat ka imlang salang kabar ngam kwa ba ka jai ben riu khasi jincha ne u ben riu unia pai apra hakanyam hakaprthei kenmau ba baro hi ngiwat ya ublei ngashukwa ban petip shapi baro ba shitiyo shuwa ban klat no nangi i Dr. Ricky AJ Singkon hadin bai da deb ban IT ya ka shiti shaka sarkar India ila pa ekani ka message shanga ba ngin don ka jingi kren ba ki pai ba kintip pakane haka kling khasi kadaw ayu bai ai ya ka shiti ha commentary ka sarkar India ba kmi ya ka tana finance ka ba shu kut no pat kumtu ka section shipo 26 jongka income tax acts 1961 ka plai ingi kinong shinong kari India ka bade ka shidel try na ka jingsha lum khajna batkane ka kantu piak jilla ka balak dewa hagi tan shatei lam ni nadu kamiklia hadu ka sikim bat kumju kaladak kane ka section ka kantu piak ka tulop ka business lane ka jingmi na ka kamishmiat bat quick way kane pat ka badang shuja ka badong shupus hakini ki license ki baladem your normal day is someone's dream so be thankful every day kamut ba ka jingim lani kata ka normal day ka jungi ka long ka ek ba ki way ki dream kumno banyo tangi ka normal day ka jungi kane way pat ka pus u ong kumne haka por bati kapisa ka rong shaki shimen ondala don bayab ki sei na kapla upai ba wow ka prathei tang ha mekhalaya kane ka dei ha ka bai dei bat
ka jingja ti deuyong kaning way pan to serve not to be served ban shakri om tang ban shakri whenever you find yourself doubting how far you can go just remember how far you have come remember everything you have faced all the battle you have won and all the fear you have overcome one day at a time God is giving you a sign be still and know that I am a God 2026 has begun everything is going to be all right de tang kumne prolog hakwe de bat mendaksi te na kalyang ka jongpi pidon ban ong te sing pha ban ya comment hakwe de bat kineki by election hakwe de bat ka MP election jongka Lok Sabha constituency nang ne na Shillong seat parliament de tamne prolog be chun kli shi jarung in second part next video